Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kebarang mo. Ka WhatsApp group kebalatip kum kasur upat ba mau that raishan. Hagas ngisat jan ka arpu ar dari urisau arajar arpu ar. Kalayo ban kener keti ban led ai jingaram. Ya kawe na kilong yang hapok kesnong meriau. Kabala syak bamdu hagading. Ya ke yang syong jongki. Kabala jia hagas ngining kong jong katayo balala. Kani ka WhatsApp group kalayo ban let ketika longjing da ka bakala ai jingarap da kitiar ki jan bat kum joru da ka song pisa kum ka jingarap lem halor kani ka jingjia haba ai jingkren na kalyang usamla shembor langren uwei nagi dukhat badon hapo ka group ulapen pau ba ka jing ai jingaram bat no senyang syakatika longjing ka dei tang ka barit banya nu jor bat ka jing du no ya ka yeng ka baki syong kisa ringkat bat ki jing dan jing embaro Hendrai wat la ide ibarit ru kan long ka jingaram ha ka bakum ka ne kapor na ka banta ka te ka longyeng na ka liang jong u ulai khublai gerpang ya baro ke baladon benta ban snok tilem bat ban no senyang halor ka ne ka jingjia ya ka ne ka longyeng Ki katu kane ngut ki bangi mi kemat naka wei na ki WhatsApp group ka bangateng ka sur jong pajba motarsan tengi adon hang ne kumbalai songut ki katu kane ki member jong kane ka WhatsApp group hadin ba video i ya ka jingjia ka basmusi ha ka ba ka wei na ki longyin kalamat ya ka wei ka jingjia ka basmusi bat kata ka dei halor ka jing du no ya ka jong ka ying halor ka jing bam du no jong ka ding ka belajar ka sin kong mentak ka tayo kong idei kong pilamon nong phut te kat nong idap da ka jing smo si halor kini ka jingjia bat le se ngim nom lak ban kanok ya no ya no nama jingjia ki ba kum kini le se ka lak ban long jingjia rengkat ki ba ki jujia na ko ka por se ka ko pat ka por jadi sosi hadu kata-kata te hadin ka jing ai jing mut na ki katu kan ne ki para dekat hapok kan ka sur jong pajba motarsan te dagawai ka jing mut ni la sim ya karai pat kata galong bangin ya say donation kat ka jing la ka jongi te menta ka si sajan jong mata kata yauhi ni la yo ban wan poi kan ka senong ka jong ini pok kan ka grup te na kadang ka jong ni kum ki katu kan ne ngut ki dekat jong kan ka grup ki badon menta kan ka grup ni sngo ya ka ban ai ka jing khublai ka ba kerpang kamtam ya kitu ki keti ki belano bari badan benta na ka benta ban penpoi ya unis nyang hoj ni sutu ba usenyang ubangi wan ya ka ban ra kan ka longyin jong ini kong kamde le se ka ba he hari ide tang kum kadak ka bangi na ka yang jongi kum ki pai ba ni kwa ya ka ban don ketilang ha kan ka yeng bat kamtam ha ka bede bat kan ka jinja jongi kum ka grup hi borok kawai ngimdon AA ndrengi pha ka jingduai ka jingkar khu kerdo ban ngi pha ro sepi kong ba pinang yo ya kamer ka pokoi bakya ba pinang yo ya ka ban nang thau thmai biang ya ka jing em nomor kani kamde le se ka jingle jongnu re re kumbang ong ipi mata ba ki jingjia ki bakum kini kila ban jia na ka we ka jaka se ka jaka ban na we ka por se ka por te le se ka dai ka jing bu renti ka jong blai ba ka plan ka jong blai le se ngam la ban tep ya kata te ngi pediang bet ya ka ka ba la jia te kum kadak na kalian jungi ngimdon ngimde ki amali ngimde ki MDC ngimde ki en re ngidai tang ki riu pajba ki baya ki lengkor ha kabede ba kam jong pajba hapok ka sur jong pajba ngidon sibun ba de ki sardar snong ngidon lang hane ki riu rang ba jong ka snong ngidon lang ne ki sardar jong ki snong ki ba pher ki noi lam niam ki ba pher ki riu madan ki bun ba hapok kana grup leng ba ka jing ya nok tilang ka jong ki ka penlak yang dibagi lak ban wan poi kena ke yin ke jong pi nak senyang nak kamta ka jongki nak kalang ka grup ko mga laong na do na idon ro ine i Indonesia ni ba na kalang
jong i kum ki katu kan ni ki khot jong grup ki boleh don ti na kam ta ban pen mi yo ne senyang tingi sngo ban ka pat re fi kong suba ban sim kan ni ka de ka donation na kam ta ka jong pi ta ku boleh sibun ni pi bara ngangek ba boleh try kan ran nong thau bara pat kham tam ya ka wei pa ka wei ka khot bat yo wei pat wei u khot ba don hapo ka sun jong motharasan ba ngim dei ban nok men sim rai da ka ji tari lang ngi ngila ya ka ban nang yarap om tang ya ka yin jong ni kong hapo hang ne hang sinong maryo han rai kham tam ha ki wei pat ki sinong ki ba hapo pu sam jong ka motharasan ka jong ni khoble sibun uble ker khu ye phi